ki parlop ki parbangai beit baroh ki bajiai peit snap ya ka khubor ya tin Jo Blei lam ki YouTube channel Jingpuson Lyngkot yang subhai pi hagani ka janmi tu ka kerteng jong tribe nam pan beit a jongi u Jesus Christ ki parlop ki parbangai beit kani ka sngi ka bakarpang ne ka Sunday ka bakarpang ya ka bala tip kum ka hospital Sunday aga bakat kum ga jipun bet jong ka KGP assembly baroh ki badan hapo baroh ki balang ki badan hapo ka shatri jong ka KGP assembly ki rakhe ya ka sngi kum ka hospital Sunday badro da ka bangin ken mau ha ka jingdwai nagam da ki artli ki hospital jong ka assembly kata ka Norman Tunnel hospital ka badan hajuai bat kum juru kata ka Robert hospital ka badan hajaya ngindwai balingba kini ki nongtrai ki batrai ha kini ki hospital ki doctor nadu ki doctor ki nurse ki staff ki batrai ha kini ki hospital ka jing shakri ka baki ki ai kan long ka jingkyrkhu na ka benta jom kini ki bayo e ka jing sumar hapo kini ki hospital but kamtam eru balingba ki jing shakri ka baki ki ai ka jing sumar ka baki ki sumar ki parabrio kenna ban sakiru ya la nong pan jongi u Jesus Christ o u Jesus men bodang don hasla jone perthai ha ka ministry ga jong u panle u de company jing motu ha ka ministry jong ga jing pen khia la ni ka healing ministry but ni sngongu ya U Blei u ba ai hani ya ki jing thau ga jong ya ka jing sta ka jing shempang ban sumar ban pen khia man pen kot ya ka jing pang but ki ba shitom ru kumjo khamtam ha ka por jong ga ni ka khlam yoi bal kini ki artli ki hospital jong KGP assembly long ga jingkyrkhu ko bakrao yer ki le persha ban yan ki le persha ikani khlam COVID-19 bat ka long na shisha ka jingkyrkhu ko bakrao nakam da jong ki mensir ki bakor ki bawan ban yo e jing sumar kini ki hospital namar kata kerpa di pi baroh sngewbha kan mau kerpa ke jingroi nakam ta kini ki nongtrai ki batrai ha kini ki artli ki hospital ken la de sha banong ki sakhi ki mentoi yala unong panim jongi Jesus Christ hoi wala ka dika hospital Sunday den rei map engang anam kran ye ka du go phang ga bidei bat kini ka hospital Sunday den rei ko banyalami ka jingmut jongi halor ka ka phang bat ka ka phang ka long one khamjan U Blei one khamjan U Blei nga bangal pensyong norim na ka shithi Jakob kala nong ka basaw dekot ka pra bar hadin kali ke jingro bar hadin kali ke khubor ke Lyngkot dia snoi ke jingro ke bakerpang iwei samla ne ke balang presbyterian malki inansi bi parian bani skhem ke khubor ke bangi snol ba ke sur jingro na ini samla kan long ke jingkyrkhu yang ilang baroh ki parlo pat ki par bangi ba ye im ha kini ki sngi ki ba e bat ki bashitam bha hadu kata ni ki jing pen shoi ki jing pen thame ki ker saudong ya ka jing im ga jangi ki beriu khamta mengi ki bangen ki bor ki jong boman ki pen brai ki khmat ki bakinja do jongi de ki bakinja perthai ban pen hap no yangi na ka jinget ki bangi dan halu jong nong penim ki jing hikai ki babakla ki ba mi hakini ki sngi shisha shisin snap snow kum bagadai shisin snap snow kum bakam dai kum no ngin le ismo gi don hapleng ka jing kulmar jingmot kum no pen le yano pen snap yano pen ngeit kanu ka badai kanu ka bamdai ki parlop pat ki par bangai bai dei namar kata ka daw tien Jo Blei lengbau nu shakri jo u Jakob ka khotengi ha ka ni ga jangmen bangin wan hajan U Blei in wan hajan U Blei ka bible kala kranchai baka pop hi ka penjingai no ha ka jinga dai ka jongi ki brio par U Blei ka pop ka penjingai ngi na U Blei kumta habangi jingai na U Blei ki e baroh ki kulmar lot na dong shadong ki baroh ki kulmar lot na dong shadong ki kon Israel nadu baki mi na ka ri Egypt ka ri ka jinglong brau tat hadu baki na poi ha ka ri kanan ru ki yaile ya ka wei ka pop ka ba U Blei u yai maham u yai mana ya ki na ka por sha ka por bakim dai banle bar kata ka pop kalong baki klim ka pop klim bat kani ka jingklim jong kon Israel kam dei satya ka jingklim ya ki brio handrai kani ka jingklim baki kon Israel ki le
kalong kia jiki kelim ya U Blei jongki U Blei ubala pelhat yaki nakari ke jong omrao nakari Egypt kumju ru ha kani ka shithiu Jakob ka pen kan mau yang ki bangai kerpang ya kita ki baklim ya U Blei ye kerpang kita ki baklim ya U Blei ni alok bat ke perthai para bang ni alok bat ke perthai ni shon ya U Blei bat haba ni shon ya U Blei U Blei u jingai no nangi habang ye lok bat ke perthai ni shon U Blei habang ni shon ya U Blei u jingai no nangi U Blei u bangi shakri u Blei bat tiplot u yo ilot ye ki baroh de na mar de da no roi sam ka ji roi sam ko ba shispa lai khundai wong ba U Blei u long ba da ki jaka baroh u tiplot ye ko ba shong u tip ye ko ba yeng ga jongi u yo ilot ba u snu thu ye ki jingmot changi na jingai au nong roi sam ba ba u tiplot ye ki jingmot changi kumta u tipru ye ki jingdon kam ka jongi utip habangi don hapring ke jingele jong ke jingim utip bangi don kam ke jingeram Henry utip haba ngidon kam ya ke jingerap ti Henry ke jingkeli kalong balepa wat haba utip bangi don kam ke jingerap umwan pat ban yarap yangi kipar bangi haba shikurim ki syukor iwe haba shikurim kiale thok iwe kabati kana kalong kabakum kada ke jinga dai kadu kadam no kat no tam U Blei ubala thau yangi habo yo I bangi klet no ya u habo yo I bangi lek banyalok no bat ka perthai kane ka pen pau shana bangi shun U Blei bat ni le persha ya kada ka mon ka ba khoi ke jaku kumta U Blei ka ai ka U Blei le kalong u jingai no nangi kadon ke jingma ka bakrau ko ba thu ipi ki parlo kadon ke jingma ka bakrau la da U Blei u jingai no nangi kadon ke jingma ka bakrau la da U Blei u ino engi ki khun Israel namar ba U Blei u ino eki kumta ki sha job ha ki asairia namar ba U Blei u ino eki kumta ki demit sha ring mrau sha ka Babylon namar ba U Blei u ino eki ki sha penjot ya ka Jerusalem usim sol namar ba U Blei u ino eu kumta ulo de ban ham no na ga jingong sim jong ba ulo de ban yap e ka jingyap ko baja puron u Samson namar ba U Blei u ino eu kumta ulo de ban sha kem ha ki Filistia bat u sha khlau ki khmat ge jong kadon ke jingma ha ba U Blei u ino engi kadon ke jingma ka ba khrau ha ba U Blei u jingai nangi shushu ha bangi ya jingai na U Blei u ba thau yangi habangi jingai na ka ktin ga jong Blei ka ba hikai yangi kumno bangi de ban im habangi jingai no na ka jing shakri ya U Blei ni rung shaka wei pat ka thma ba kata ka thma ka thma ka ba kinja man sim ka thma jong ka jing le ka jing em ko ki par lok ba ye ki jing ki ba bun chan kin wan ha ka jing em ga jong phila bande ureu krau phila bande ki khon binong bison phila bande manuru henry ka wei ka bathi kana kalong ngenom la bande lai ani ban kiar na ki jing ha ka jing em ga jong tungin ye kan mau ba ki jing kin ye wan ban bud dien jangi kham tam ha bangi jingai no na U Blei bar ha bangi kiar na u ka jing em jangi ka nam shaki thuai jo ka jing smosi ha bangi kiar na U Blei ngam shaki thuai jong ka jing pang ka jing shitam ka jong ka jing babi bat ka jing du jing kermen henry is ngongo pat bantip bangi don ya U Blei jongi U Blei badap ka jing U Blei ba kenrei ka jing isnei U Blei ba kloi ban map kumta namar kini ki jing long ka ba udon u yai ap dengong yanga ba japi bangin wan shajan jagu u yeng ha ka jing khang jong ka do not jongi bat u yai ong ha khmit nga yeng ha ga jing khang bat ngati lada unu iohsngew ka ktien jonga bat un pli ka jing khang ngan wan rung ha po ha u bat ngan ya khawai mit lem ma u bat ma u lem bat nga u jisu ye khot ye janga ba japi bangin wan shajan ja u namar u yo I bahabang ye le dalade ye kiti jing ngin sharem ngin ngin hap ngin kalon kum tahu ye khot jenga ba japi bangin wan shajan jango nama dei tat anda bangin wan shajan jango dei hangta ula ban wan shajan jongi ban yarap yangi tungin kan mau bakat bangin ang pet jingai na U Blei kat tangin nang skhem ka jinga dei ka jongi bat usaitan usiem jonga jingdong
Henry habangi jan sha U Blei ki don shibun ke jingkyrkhu ni ma ke jingsuk ni ma ke jingkmen ha ke mensiam ke jangi ni la ban ma de ke jing he ki ba shitom kat no ru Henry habangi le rengkat pat U Blei ke ba thikana kalong unwan ban ya le bat ngi bat haba unwan ban ya le bat ngi ni la long ki nong jok kumta ni sok ni kemen ni pale ke mensiam namar ngi tips skhem ba U Blei udon ha ka leng jangi bat ngim don kam iru ban kuslai Henry habangi jingai na U Blei haba pi jingai na U Blei haba ki jing ki wan pi sa marwai bat pi ha pi or pi ha banyale dala de marwai ya kata thama ka ba kenja mensib ya kata thama ka bon len shop api kum tanga khot jingilang baroh ban perkhat ha kani kas janmi perkhat ha tu pi kwa bandon ha kan ko liam ha tu pi jiet banyalok ban ka perthai ni pijit ban don hasenda U Blei namar phimla ban shakri arkan ran u Jesus Christ upan kan mau u yai ban ne kan ka jingshisha ba ngimla ban shakri arkan ran de namar takadaw de namar bangi shakri arkan ran bangi sa don hapreng ka jingkulmar jimot bangi sa don hapreng ka jingkulmar bat ngimnang ban shim ya karai habawan ka jing penshay habawan ka jing hikai ki ba klangi kulmar jimot thlim ngimtip kumno ban le Henry haba U Blei udon hajan jongi upen syai yangi ka ka bangi di ban le ka ka rai ka bangi di ban shim but om tang upen syai Henry upen syai boru yangi habangi haban ya le iki jing tungin duai nomor kata wat langi em hakini ka perthai ni don hakani ka perthai Henry nginjai jan baroh bor sha U Blei nama dai tang la dangi jan sha U Blei hangta usoitan udu borna U Blei kerpu ia kini ke Jesus lok nak minta puram jamu amen khamjan ablei yami khamjan yami namar jingya ukris yanga wat be khamjan yami lakum unong yadwir lasem kasngi
Blei shibun nak kem jong ini samla belai ki jingruai ke besno tenan ke bakot bat ke penken mau ini bangin jan U Blei Blei shibun kau nansi pariat U Blei kyrkhu ipi ba bagi skhem ba U Blei na IP ke sap ko pom ba penang la bagi penang burom U Blei hai ki por baroh ke dengan por tengin pa U Blei ke jingruai ni aingu yang me atrai na mar kene ka por bangi yo ban bet yu sembai ke tien jam ke ba penken mau ini bangin jan shame try ni tips skhem but ni snow thu da shisha ba khlem ma me hi ngimla ban le eru try rap number kata ba pedeng ki jing pen thame jo ki bor jong boman ki bor jong saitan ba kapon ngin nang ban jes no ardin ha me batang ha me hi ngenum sha ya lam bakla ki bor jong ni ka perthai re bangin nang ban jes no ha me kana ba ki rai ki bangin ngin shim kenam long satya ki rai ki bangin sababe pat hadin mara bangi don pat me ka rai ka bangin shim men pen shai men pen shat buar ni kenam bangin la de shisha ban long ke jingkyrkhu nak na jing ki we bangin la ban long ka nuksa ka ba ka nuksa ka ba im nak ta jing ki we pat ki ba peit shangi kyrkhu ki ni ka por kyrkhu baroh ki masha skor ka tin jame ha ka kerteng jo jisu ni pan ki ni baroh amen U Blei kyrkhu lang baroh